Khublei ïa phi baroh, nga dei ka Rini Rynñiaw ba shong ba sah shnong Rynñiaw, Mawshynrut Subdivision, West Khasi Hills District. Nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ka channel PS Lyngdoh kaba la pynlong ïa kane ka program halor ka jingïatai hato ka kham bha ban ai jait sha ka kmie ne sha u kpa. Nga kwah ban ïashim bynta ha kane ka program mynta namar ba nga sah shabar jylla. Bad haba nga sah shane nga ïohi bad nga lap ruh ba kiwei pat ki jaitbynriew ki long kiba pher bha na ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Kata kaba mut ïa ki kynthei jong ki jaitbynriew, ïa ki kynthei la kheiñ kiba hapoh ha kiba bun bha ki riam. La ha ka imlang sahlang, la ha ka rukom leh jong ki, la ha ka kam ïing kam sem ruh. Nga ïashim bynta hangne da kaba sngew kidram ïa i mei iba la pun la kha ïa nga. Bad ba nga sngew rynbok ruh ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka la ai bor ha ki kynthei bad la pynkup burom ha ki. Nga kwah ban ïathuh ïa phi lane ban pynkynmaw ïa phi ba ka ri Khasi jong ngi lane ka ri Meghalaya jong ngi ka don ïa kata ka jingitynnad ha ki lum ki wah, ha ka jaka jong ka, ha ka mariang ba ngi don, ba ngi don kyrpang na kiwei pat ki bynta ha kane. Ym tang kumta ruh, ka dei ka jingitynnad ha ka riti ka dustur jong ngi ruh, jaitbynriew Khasi. Khamtam eh ïa kane ka jingai jait sha ka kmie. Ïa kane ka jingai jait sha ka kmie ka la pynjaw duh ïa kiwei ruh jaitbynriew. Ki ruh ki kwah ba kin sa ïoh kum kata ka hok ba ngi don mynta. Lada nga pyrkhat bniah bad shong nongrim ha baroh artylli kine ki bynta, nga kwah ban ong ba ka shikham ha ka kti ka kham kor ban ïa ka shikit ha khlaw. Kata kaba mut bun sien tang ban bud ïa kito ki riti ki dustur kiba la don lypa, ba la buh lypa uta u mynhyndai, bun sien ngim lah. Te ka la long kaba eh ïa ngi lada ngin pynkylla noh ïa kata ka riti ka dustur, ban pynkylla noh ban ai jait noh sha u kpa. Lada ngi pynkylla katno katno sien ruh, ngi long hi kijuh ki jaitbynriew, ngi long hi kijuh kita ki briew, ngim lah ban pynkylla ïa kaei kaba ngi la don, kaei kaba ngi ju leh man ka por. Ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam dei kaba bakla ban ai jait sha ka kmie. Namar ba lada ngi ïa peit thuh bad peit bniah, ka kmie ka shong hok lane ka don hok ban ïoh ïa kata ka jait ka kynja. Namar ba naduh ba dang pun ïa i khun khyndai bnai bad haduh da la heh la san, dei ka kmie kaba sumar, kaba pynbiang pyndap ïa itu i khun, kaba sneng ba khraw ruh ïa kitu i khun. Na kata ka daw ka dei ka shong hok, ka sngewthuh ruh ïa kaei ka jingmut, ïa kaei kaba ki khun ki shem, bad ki shem jynjar lane ki shem lane ki sngew, lane kata ka jingsngew, ka jing ban tip bha na ka bynta ki khun ka dei ka kmie hi. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba ka kmie ka dei kaba kongsan bha ka ïing ka sem. Ban shu pynksan noh tang na kawei ka liang, khlem da bishar hok lane bishar bniah, ka long kaba bakla. Ïoh ba ngi, kumba ngi ïoh ïa ka jylla ha u snem 1972, khlem da don uta u pud u sam uba thikna. Bad kane ka pynkordit bad ka pynjaw ummat ïa ngi hi jaitbynriew. Kane ka jingmut jong kane ka long kaba suk bha ban pynkylla jait lane ban ai noh ïa kata ka kyrteng sha u kpa, ban ai jait noh sha u kpa. Hynrei ka long kaba eh pat ban pynwandur, ban pynsaiñdur ïa kata, kumba ïa ong baroh baroh. Ka rukom im, ka rukom pyrkhat ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingkylla jong ki por jong ka juk. Hynrei ka riti dustur jong ngi la suit la shor ïa ka ha ka rukom ba janai, ba kan ïahap beit ha man la ki por, man la ki juk. Na kata ka daw ngi don ïa kata ka tip briew tip Blei, ka tip kur tip kha, lane kata ka kamai ïa la ka hok. Ban pynksan ïa kine ki jingong jong nga, wanrah na ki nuksa. Ki ri kiba suk ha kane ka pyrthei ki dei ki ri kito kiba burom ïa ka hok man briew, kata ka dei ka jingtip briew tip Blei. Bad ki ri kiba kiew ha ka ïoh ka kot ki dei ki ri kito kibym don kato ka jingbamsap bampong. Bad kito ki khraw pyrkhat ha kine ki pyrthei kham bun ki dei kiba mih na ki longïing longsem kiba khlaiñ bad kiba skhem. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ban ai jait sha ka kmie kam dei kaba bakla. Lada ngin ai jait noh sha u kpa, kan sa wanrah shibun ki jingkulmar, khamtam eh ha ka jingkheiñ khun kheiñ kmie kha, jingkheiñ khun kha, ïano ngin kheiñ kmie kha, ïano ngin kheiñ khun kha, ka wanrah shibun ki jingkulmar. Bad khamtam eh ha ka shongkha shongman ruh kan sa huri hura noh. Bad ha ka jingïoh pateng, ka jingai pateng lane ka jingïoh ïa bynta ban ïasam ïa ki khyndew ki shyiap ruh ka la long kulmar bha ha kiba bun kiba bynta. Lada ki don kiba ong ba ka ri Meghalaya jong ngi lane kata ki ri jaitbynriew Khasi jong ngi ki sahdien ha kiba bun ki liang, Ym dei eh da kata ka jingai jait, hynrei ka dei ka jingjaituh jong ngi hi, ka dei ka jingbym trei shitom jong ngi. Ngi peit thuh, lada ngi peit bniah bha, ki Khasi jong ngi kim trei shitom kumba kiwei pat. Peit ïa ki dkhar katno ki trei shitom. Nga ïohi hi da ki khmat, wat ngi shane ruh bun sien ngim trei shitom kumba trei shitom ki dkhar. Khamtam ha ki por exam, ki dkhar teng teng kim thiah, kim ïoh thiah ïoh dem tang namar ba ki khuslai ïa kata ka exam, namar ki kwah ban long topper. Hynrei ngi pat ngi thiah aram, ngim ju khuslai, ngim ju trei shitom kumba trei kiwei pat. Kawei pat ka jingsahdien ha jaitbynriew jong ngi ka dei kane. Ka dei ka jingshongkha kloi lane ka jingshongkha khynnah. Ha ka ri Khasi jong ngi bun bha ki, ngi ki Khasi ngi shongkha dang kloi dang khynnah. Te ka jingmut jingpyrkhat ruh kam pat ïa, hynrei ngi la ïoh khun, la don saw ngut san ngut ki khun. Te haba tang ngi la dei ruh ngim pat ïa kita ki jingmut jingpyrkhat. Te kumno ngin sneng ngin khraw ïa ki khun? Kumno ngin btin lynti ïa ki khun ban ïaid bha, ban im bha? Kan kata kawei ka wanrah ha ka longïing longsem jong ngi, ka ban sa pra noh lane kan sa sahdien ha ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngin ai jait noh sha u kpa, kan sa, ka jaitbynriew jong ngi baroh, ka dustur Khasi jong ngi kaba la don naduh mynshuwa kan sa duh noh, kan sa ïap noh. Na kata ka daw ngam kwah ba kata kan sa jia ha ka ri Khasi jong ngi. Nga kwah ruh ba ngi ki Khasi, balei ha ka jingshisha ban tyneng noh ïa kita ki jong kiwei. Ha jingshisha ngi dei ban sngew sarong ïa kaei kaba ngi la don, kaei kaba u mynhyndai jong ngi u la buh, u la mang ha ngi. Ngi dei ban sngew sarong ïa kata ka jinglong pher jong ngi, kata ka jinglong kyrpang jong ngi, ba ngi ki Khasi ngi long kiba pher bha, kiba kyrpang bha ban ai jait sha ka kmie. Ngi dei ban sngew sarong ïa kata ha ka jingshisha ban bud tyneng lane ban bud tyneng noh ïa kata ïa ki baroh ka salonsar baroh kawei. Nga kwah ruh ban ong ba lada kata kan jia shisha, lada kan urlong shisha kata ka jingai jait sha u kpa, kan sa wanrah ka jingkulmar lane ka jaitbynriew jong ngi kan sa pyndia noh. Tang katne nga kwah noh ban pynkut noh ha kane ka jingïatai, bad ngam kwah ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ruh ha kawei ka sngi kin sa don noh kita ki jingshah lehbeiñ ïa ki kynthei, lane ba ki jait ki kynthei Khasi jong ngi kin sa don noh kata ka jingsyier ban ha ka imlang sahlang. Nga kwah ba ngi ngin sa kiew ha kane ka, ha ka jaitbynriew, ba ngim dei ban sngewpoh ba ngi ai jait sha ka kmie. Ngi dei ban burom ïa kaei kaba ngi la don, ngi dei ban sngew sarong ïa kaei kaba ngi la don. Tang katne, khublei shibun ïa ki nongpeit bad khamtam ïa i Bah P S Lyngdoh, iba la ai ïa ka lad ban ïa shim bynta ha kane ka program. Khublei shibun.